Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Depkupar Nongrum, ba ju tip da ka kyrteng sien u Bobby, ha ka 23 tarik u Nohprah 2024, hadien 7 snem ba u la jah na ki kam ak phlim, mynta ka kynti u la mih pyrthei biang ban pynbna paidbah ba u la pynmih ïa kawei ka music video kaba la ai kyrteng Baroh Shi Jingim, ïa kaba u la produce bad direct hi da lade lyngba ka Depkupar Nongrum Production House da ka jingïatreilang bad ka Elijah Studio. Ïa kane ka music video la pyllait paidbah da u Bah Jubanlang Kharbikiew, uba long u kyrtong jong ka HSPDP na Mawkhar Pynthorumkhrah constituency, uba la long kum u kongsan ha kane ka sngi. Ïa kane ka music video la ïashim bynta hi da u Bah Bobby kum u tyngshop bad ka Lisa kum ka puran. Ki nongrwai jong kane ka music video ki long u Fio Marbaniang bad u Mickey Lyngdoh, bad la leh ïa ka recording ha Chilang Record Studio, bad ïa ka cinematography bad editing la leh da u Bah Elijah Thongni. Bad ïa kane ka video ngin pyllait mynta 5 baje ha ka studio jong u Elijah Studio Shillong, ha ka channel jong u YouTube. Ka jingïaroh ïa ka Depkupar Nongrum Production House ryngkat bad ka collaboration bad kane ka Elijah Studio na ka bynta kane ka music video kaba la ai kyrteng ïa ka Baroh Shi Jingim. Kumba shu kynrad, nga la ïohi kane ka promo jong kane ka Baroh Shi Jingim ha kine ki sngi kiba la dep. Te na ka quality jong ka video nga lah ban ong ïa phi ba ka la long ka class jong ka la biang, ka la long advance ma. Te nga ai ka jingïaroh kaba kyrpang ïa i Bah Bobby, iba long ruh ha kajuh ka por i artist iba don ha kane ka video, music video, iba don ryngkat bad i Kong Lisa. Te kane ka long ka, kumba la bynrap i Bah Bobby ba kane ka long kum ka jingai sngewbha Christmas ïa ngi ki paidbah, khamtam ha kane ka aïom jong ka jingkmen, ba da ka jingïeit baroh shi jingim, kum la don kito ki lyrics ha kito ka jingrwai, ngin jop ïa kiei kiei baroh da ka jingïeit ha kane ka jingïeit ba jong ngi. Te kumjuh ruh nga sngewbha ban ai khublei ïa ki nongrwai, naduh i Bah Fio Marbaniang, i Kong, i Bah Fio Marbaniang bad kumjuh ruh i Mickey Lyngdoh. Nangta te ka recording studio, ïa ka Chilang Studio Recording, nangta te ki makeup artist, ka jingpynkhreh pynkhrum, naduh ka editing, ka cinematography, na ka Elijah Thongni, na i Bah Elijah Thongni. Kumjuh ruh, khamtam ïa i producer bad iba long director jong kane ka Baroh Shi Jingim, i Depkupar Nongrum. Te shuwa ba ngin pyllait paidbah ïa kane, te kumba ngi la sngewthuh ngi la premiere ïa kane ka music video mynta ka janmiet ha 5 baje. Te ki paidbah baroh kin ïoh ban peit ïa kane ka video bad ngin ïoh ban ïasngewbha lem bad kane ka team. Te shi kyntien haba ngin phai pat sha kane ka jingtrei ka jingktah jong i Bah Bobby, kumba ngi la ïohi ïa i, ka jingmih pat ka jong i mynta sha kane ka jingpynmih biang ïa kine ki jingrwai ki phlim ter ter kumta. Te kumba ka long kane ka music video ka long kum kawei na ka jingai mynsiem ïa ki khynnah samla, ïa ki khynnah kiba don sap hapoh ka jylla ka jong ngi, ba kin mih shakhmat ban nang ïai pynmih ïa kine ki music video kiba pher bapher, kiba kumba ngin shu ong noh ba ngin nang lah ban execute ïa kita ki talent ki jong ngi, ba ngin nang lah ban pynpaw ïa kita ki sap ki phong ki jong ngi. Ka budget jong ki video te ka long kumta hi, hapoh 1 lak. Donkam ban shna ka budget ka long hapoh 1 lak. Ka long hi na lade shimet ne ïa sponsor ne? Em, em don sponsor, kane ka dei beit na shimet na nga. Kane dei ba nga leh shimet na la jong. Screen re ngi shu, nga shu khot beit audition tang ïa ki actress. Te nga wad, hadien ba nga wad, nga lap ba nga ïohi ba dei tang i Lisa i kham long biang. Jingshisha ngi donkam ba la kham rangbah long ban ïahap bad nga. Te nga da pyrkhat pat nga long nga donkam ïa kine ki artist kiba dang khynnah ban pynkiew lang. Te ka daw ngi ai lad ïa ki ban kiew shakhmat. Te ka pynlong ïa nga ba ngan shna ïa kane ba dei ba la bun palat kine ki fan jong nga long ba nga la jah jin 7 snem nga la jah na ka film. Te ki kwah ïa ban ïohi biang ïa nga te ki kyrpad. Te ta ka daw mynta ngi shna shuwa da i jingrwai, ka shu long tang ka advance Christmas ba ngan ai shuwa ïa nangta ki fans la jong. Te kumba pyntip lem ïa ki fan jong nga ruh ba ngim slem shuh ba ka film ruh ngin shna noh. Kawei ka long Ïalam Bakla Part 2, bad kawei ka dei ka couple, ka dei ka film politics. Kaba ngin sa shna lang bad i Elijah Thongni, kita dei ka plan ba ngi mut ban leh namar ba ngam shna kine ki film kiba long beit, kiba long, kaba don jingmut, ym dei ba ngin shu shna kumto. Te sa kawei ngi donkam ka jingïarap ba ban kyrshan lem. Haba kiwei kiwei ki state kum ka Manipur, ka Assam, ki sngewtynnat ban tem ïa ka jingrwai la jong, ki promote. Te hangne hapoh jong ngi ruh ngi la donkam haba ngin don lem kata ka mynsiem ban ïa noh synñiang lem. Te lyngba ka jingnoh synñiang lem jong ki paidbah, jong ki nongkyrshan, te ngin kiew. Ngin don ka lad long ka ha ka ïoh kam ïoh jam. Namar ba ha kane ruh, tang kata ine i video ruh kaba nga la long ba ai kam ïa i actress, la long ba ai kam ïa kine ki make up, kine ki lightman, kita kiba don katto ki ïoh bynta, ki ïoh ka jingsiew na ka liang jong i production. Kata ka long ba ngi ai kam ai jam. Te lada ngi lah ban pynmih jingrwai shakhmat, ngi dang ïaid shakhmat, tang bun shuh ki jingrwai, te kan don ka jingïoh kam ïoh jam ki, ma kan ym duh kam ïoh jam. Te mynta la bun ki jingrwai Khasi la mih shakhmat. Ngi sngewsarong ba ngi la bun ki nongrwai kham tynnat. Te ha por jong ngi mynshwa ka camera kam da biang, kam da ei, ka video quality kam da. Hynrei phin ïa compare bad kane ka quality ba mynta la long, la lah ban ïa compare bad kiba shabar ruh, kata dei kawei. Te kine ki film kiba ngin sa shna mynta, kine ki budget na lade. Te shuwa ban shna ïa ka film ngi hap ban tip ba kaei ka jingdonkam jong ka story jong ka film. Khamtam ki don ki fight, teng teng ki don kiba ngi hap ban leh ha ki tourism area, kiba ban pynitynnad, ban promote ïa ka tourism. Teng teng ka thut ïa ngi ka long ba man la ka por ba katba ngi shoot film ha ki jaka ba long tourism, ba ïa government ngi shah pan pisa, ngi shah hap siew ka bai camera siew eh. Long kata ïa ngi tu ba khot. Te ka budget ba khot ka dei beit na ka liang jong producer hi, shimet hi na lade, ban ong ban ïoh sponsor nangno nangno kam don kata. Te kata ngi kyrmen kumba la mih ka por jong ba ka government mynta ka push ïa ka film. Te nga kwah kan ba dei ba kane ka, mynta kane ka mih ka ba ong ban ai 24, 25 lakhs na kumno ïa u nongshna film. Te nga shu kyrpad kato, ka long ba na ka liang jong ngi ngim da sngewthuh bha ïa kato. Bad nga kwah ba kan ym long ka jingnoh shiliang lane ban shu ai tang ïa kita kiwei ba ki bym dei ban ai ruh sngewthuh. Te ngi dei ban long, te long markat juh, ym dei ban ïa kheiñ ïa kano. Namar ngi hap ban promote ïa ki nongshna film ne ba. Te ki don ki film kiba, kiwei kiwei kiba nga ïohsngew ki la ïoh ma ïa kata ka bynta ba kin ïoh ban shna ïa ki film ne. Te nga kwah ba na government ban peit biang ban ïakhot lem baroh ki nongshna film. Te discuss ïa kren ïa kata khnang ba ym don ka jingïabishni lane jingkyrduh kti lane ban ïa, ngam kwah ïa para Khasi ban ïa don kata ka jingmut ban ong ban ïabishni ïa uta u director, uta u producer. Hynrei kan long transparent ïa baroh khoit ban ïoh bynta ïa kaba dei hok ban ïoh, kin ïoh bynta. Kata ka dei kata hi. Lada ka government ka siew ruh kan long kaba sngewtynnat lada ka ai. Kata hi kawei kaba nga kwah long ba ngin ïa pynbeit lang, ngin ïa kren, ngin ïa solve. Na bynta ba kan nang kiew shuh shuh ka film, nang ïa shakhmat film Khasi, film trai. Ka experience jong ngi ka long ba katba nang mih ki sngi mo, ban shu ïa kren ba ngi sngewtynnat ban ïohi ba kum ban don lang bad i Bobby ba i la dei nongshna film barim, hynrei mynta i la wan phai biang ka long kum ngi kiba dang shu sdang ngi ïoh mynsiem. Bad ym no long ha ka por ba mynshuwa ka quality ruh ka pher. Te nga tharai ka rukom shna film ruh ka dang ïaid ka juk ba mynshuwa mo. Hynrei mynta te nga tharai ki la kham improve ka ki, naduh ka camera, naduh ki ki sound effect naduh long VFX long ngi la sdang ban ïa pynbud ïa ki style phareng ruh kan ngin hap ban ïaleh da kata ban khring ïa ki paidbah ba kin long interest ban peit ïa ki film kumba ki peit film Bollywood long ngi ruh ngim pat kot re ban poi shaduh kata ka film Bollywood namar ngi shane ngi shna film ka budget jong ngi ka dang rit lah ban dei 10 lak, 5 lak, 15 lak, 20 lak, hynrei ki Bollywood ki lut da ki crore. Te ngi shane ban pynïaid ïa ki film ruh tang ka cinema hall ruh ngim pat don mo te long ba ngi invest shuwa ba invest ngi hap ban da pyrkhat shuwa mo ka don jingmih ne em. Lada ngi invest bun te ka mut kan sa duhnong ka ngi te ngi hap ban pyrkhat katkum kata ka katkum ka jingdemand kumba ong hapoh ka Jaintia. Te kumta hi ngi donkam ruh ïa ki paidbah kin kyrshan ïa ngi ba ngi ruh na ka liang jong ngi ki nongshna ruh ngi kwah ban shna ïa ki film kiba don jingmut kiba sngewtynnat ïa ki paidbah ba lada ki peit ruh long kin hun kein ym dei ruh tang ba ngi ngin shu shna tang ba sngewtynnat ïa lade hynrei ka thong ka jong ngi ka long beit ba ngin ai ïa ki audience kaba best tang kata hi.